jingpule woman kasmi Kajingpule na kakitab jing star katanong kabahinyo kadkod hinyo hado khatsaw. Na kisimbai klem kpa an omdan uwei ubansu tien nilong ding skem. Walada kisetanat shipuran sapanga da kalaer na marba kimshem tenrai bad ki eryong ernyet kinsarat yaki. Kitnat kin ken shwab kin yaw uso jongki ubijay ay. Wa umpat long bam namar badang em bad om mentoy ay. Ki khun pong ka ki long ki sakhi ya kabjing bomban ki kmi ki pa endaw ublei ubishar ki Henry ubahong la uyap klem pat biang pol unshem jingso karta kam yo burom namar ba lajlan kapon pat om jut ho da ka jingbun kisnem unyu li jong urang ba kalong ka jing shempang bad ka jing im baklem thobria long ka jing long temen kabala yaw bha ladon uwei ubriu ubala pinsmo bha yaw blei pad ublei ula iet yu u pad namar ba ula shong hapdeng kiriu bam man la rong no yu u ya u la kit no bak yo ka jing bam man kan pen kala ya ka jing shempang jong u ne ka buit sian ti kan shen shukor ya ka minsim jong u na ba ka jing pen birnya jong ka jing bam man ka pen jungut ya ka jing bha bad haba pen king kli ka jingkwa ka donut bashida ka jot uba janai tang hapdeng kendiat por ula pura kum ka jing em bajrong na marba ka mensim jung u kala pensungo bha ya utrai kumta utrai ula shimno kloi ya u na pedeng ka jing bomman pen ban ki briu kim shim phang ya ka ba kila yo i lemne kida salya e mansungo thu ba ka jing ai e bad ka jing isen e ublei kadon bad ki bala jir bad u yada ya ki bukhu jungo ka ktien jong utrai kasam saw pho kad khat lai hadu saw shipho hadu khat wei bat khat hinyo ulabu ka jing rwai bat mai ha ka shintur jonga ka jing rwai ya ro how blei jongi bun ki ba yu i kin sa tiang buram pakin sa shanya ha utrai sup ubriu ubaben shed ha utrai yala ka jing shanya ubam yasalok bat ki blei gentil lemne mani ya ki dur blei lamler ngam ship set hapo do nut ya ka jingle sabun jome namala pen bana ya ka jingirap bayai ne jome ngam shim buri ya ka jing yet bat ka jing bat chutang jome da ka jing ya kindu pait ba a try ngate men om khang nanga ya ka jing isen ei jome ka jing yet bat ka jing sabun jome kinri khop ya nga bor ngate ubadong ban ubaker do penban utrai uperkhat yanga melong ka jingirap jonga bat unong pelat em jonga ablei jonga wat pentun ka gospel kat kum o Marcus bukhuit kalandong ka bakhat henriu kat khot khatsan hadu arpho ula ong haki khi let satlak ka perthei pato ya lap ya ku khubor babha ha ki jinthau baro jaru bange badu bayo baptisma un like em jarubam ngeng an pendam kini kidak kin yait senran ya ki bangen ha ka kerteng junga kin beno ya ki suit kin kren ki ktien batmai lada kin ra ya ki pseng ne kindi ya ka bi kan om pens new yaki kin bu ya ki ti haki bapang bat ki to kin koit kran hadin ba utrai jisu ulala jakren badki
ula kiu shibneng bad ula shong hakamon u Blei. Kisenran kilaya late yalap keleng sodong bad utrai ula trailang badki. Ula pinschem ya kajinyalap jungki dagi kamba ki babut. Ka gospel jong utrai.